te hagane kapor ngan pen iya pi syapang ka rukom pen khat rai yau so dragon fruit kabanengkong kalong ba ngihab banjit yau ding kmi yau bangin shim yakitanat jongu ban pen khat rai phila ban shim naki nat ki bakham yau ki bakham he don jingpang yakineki nat phila ban od yaki langkhot haga jinghe kumba shitra shiteng lani artra ka jinghe jong wei ukwatings phila ban le hakani ka rukom hadin baladeban penkre yaki kotings sakle yakadawai IBA kumba arpeusan milimol hakani ka dawai we yakineki kotings kumba san lani shipeu second knang ba kithit kindami bha banthung yikineki kotings la ban khle shibanta usiap shibanta kakandeu bat shibanta kasbo masi sakhle lang bha yikine samilai lang bha adin baladeb banda khle lang bha sathep yaka haka polybag kurkom thung kalong kumne shim yone u tenrai ubalade banwi haka dawai IBA batsa thung haka polybag haka ni kerukwam daken ro bha yaka polybag knang ba ka kendeu kan chong skem saban bha da kakti saudong jong u tenrai knang ba unda chong skem bha haka por ba ai lane habajur kal air yakini ki tenrai beladep thung phila ban bo yaki hakajaka kaba ka sernews ni lane hapo poly house ban hadin nangta sa ai yaka malumala kat ban ngem ka khendeu nang baki ding kin mi bha pat kini kidai kumba shibnai ai hadin beladep ban thung kila mi thet bat kila penmi ro yaki nat